Kinong ilam kasenjuk kitrai bat kinongnya kali kamai kebri nyotrap kibadon menta hasil car asam kabakila don hakate kecaka lapalat arpusau kentatam kila pendem juru ya ke jinglong arsap kinong hikmat kibamla ban ang kesentur habasya nyon kitrai snong ni kitrai jela kamtam na ke jingpau porthei jong ke jingja kabalaja berurangba na sangpong was gentiles ubade unongnya trok ubasya syo hasil car Kinong ilam kesenjuk berkentup nadu keseng Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA ha kejingsnan lang ke all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA bat kiwei kiseng kibai senrop lang ha kesenjuk ha bakren halo kani kamat kilaong sengongsi bani I baginong ikmat jongi ki khuslai ha basasyo ki barjela ha basak tak ti kitrai jela Habai day pat kani ke jingle economic mat na kalyang presiden ke MCTODA uba masalar marngan bat uba balajir jerwa uba day unong aktien ka AKMTTA kilaong bakum kini ke jingja ke juja na kapor sakapor Henry economic mat jongi Kim Jumi Shakman Henry ki don kampat ikipai ba kadai tangha kapor election batru ban pensngo ba economic mat jongi kila tat sisa ya laki jong kibriu kamtam ki badai ki dok kisung Kinong wikmat ngilaban ong ba teng ngila long ba ngi ditat ialah ke jong ki paradok prasnam ki baduk basuk ngatrai jin lada day ki bayi ngasem jong kitu ki nong yalam ki leaders mentang ngatrai ka perthei ka asam kala plu maristeng ka asam ru la upoi ki jing tho shano ga bangi ngimla shu ban mudur harai menta dia ki baduk basuk shale ben yuwe ngi sngap sya jaka sinong la jong ru sya siat yap dapoi sabaru sya syok syadat umdon unong wanmi umdon unong wan aireng dan ipe kiwe ki jela kadung ihun ki jela Mizoram na lor bi asiat yap ya ki briu ki bana asam ki bor joka anya asam udang nut ban kran na parlimen banut ban ong kat UMP uang ba lada ki wan sai sisin ngin siat lut barok tekani kamdei bo ong mangi hikai ya kataka ya ka jing senam harai ka pen I ya ka mensim ba take care lane usumar ya la ki jong ban isu tu ialah kijong. Tena kali yang kajungi isu ban ong barok kait kini kijing dia bangi kentu mentangi kuak ngana kali yang kajonga ku ngiku mungkin ong elam. Isu ban ong ba ya mentangin kendit benriu no. Ngin sedang no menta. Bangi ngi kendit benriu no kum kinong elam ngin don no kajing bakli. Barok kait kijaj nong elam. Ngim keno ateng no. Ngide ban don no kajing bakli ha ei bajia ya uparadok prasnam lejong. Mo ba syanyon ben bet kibriu banabar ngide ban mi renti ngide ban ditur bet ngide ban ap yano. Mo kata kadi kajing seno kajing kajing don jongi hang ni mentam dei bangi wan ban kuak buram dei bangi kuak buram dei bangi kuak ni I bagi don katukan ni kisim ya kanu kajing dia la longkum ka advertisement ki social media ya ledi bala lek kumta teng kaya lam bakla Henry habangi la I bakadon kanu kajing dia persya ya uparajat ya uparado ya uparasnam ni dei ban sim maka dei ka kam kajing bakli ban kitkia Henry ladangi sim bakalitang kata kajing pen paunam lani bangidon kata ka agenda ka bolong salendat te kamut ba kani ka wanra ya ka jing mesau ya kani ka judgment riu jongi kata ka de nakali yang jongi suban ai nakali yang jongi langkum ka ASEAN bat ka senjuk jongki ka kali ka mai jong ka briu trap bangi kwa man pha ban kerpat iki paj ba bakin sultu no menta kendit benriu no nadu ki paj ba hadu kinong elam te kawai ru ngakwa ban bu jing keli ma hi kinong mi khmat jongi barok hoi ki kinong mi khmat khamtam ki MLA MDC ki bodon be hapok ka jala jungi Meghalaya ya boro hi ngabu ke jingkeli ba kum kini ki jat jingja ki juja bet barabor yaki parasnong parado parasnam jungi hanrai pat ngim ju I yaki bakinwan ki kinwan mi khmat kinwan yarap ikini ki pat ba jungi kalong no ba kelas long no ba ki don kam yangi tangha kapor election dalakut ke election kila aklet yangi wat ikani ke isu ru lada kidei ba wan hi kuta unong mi khmat UMLA ma UMLA jong ko setengah wan mi MDC jong ko sangpung sorry ada wan sisa wan mi kane mut nadu ko tu ka laipau tarik hi la ban ban solve kane ka problem lamar beli UMLA UMDC udan kabor ban pha anu kawe ka state ru udan kabor ban pha iki city ban wan kendu kita chief secretary ban pha ka kam ban sim ka an ban le ka an ya ka bodon kam andai ka bangila pa umdei tang po jong ka setengah baro hi ki MLA baro hi jong ka sangpung baro hi ke jong Meghalaya baro khoj hi ki nong mi khmat kam tang MLA MDC kim judan ngata ka jing bakle yanu ru lada ki parado prasnam jing ki syam ka jing kum kane hanrai lada dayu dakhar pat menta hi ki phalik kem
Kipa lik kem itu dada udai khasi lay mentah-mentahi kipa. Mentah-mentahi kipa lik kem ai. Henry dadai bajai ki paradok parasnam jengi sabar ke state ru kim jubak kli. Tengah bu jingkili ba let's say pi kemau ngi tang hapo sansnem sisien na kumno na lada pisngo kumta tengiru kum ki pajba nginang benjubab ya pi nginang benjubab ya pi nginang ban penkela ya pi lamar belai pi dai tang kita ki lay sansnem pi dai tang ki lay sansnem bang ngila ban penkela suki ya pi ru pet ngidan hang ne lada pi kum ki nong mi khmat pi i bang ngidan hang ne tang khendet andai da kemau bah bor hapo selong ngidan lot barokhat naduk ki nong nya kali banyak kali kamai ki try kali kamai barokhat ngidan lang hang ne ka sunjuk te perkhat kumno ngila ban le kumno ngila ban penhap ya ka suki jong pi ru te nang ni khmat lada kaja kumno kum lada kaja kum kini ki jat jing jaru kinong mi khmat jingi ki ban ba khli khamtam mi kita kinong song ki parado parasnam jong gari Meghalaya phimdei ra ban chui kumni ban chui kun swet kumni pet mentala da bamwan ka union bamwan ka ne ka sunjuk jingi mentala pras ngi uni para jingi la dan sini pras ngi la shu thia apo kali ha ban up eta kali umyo ra ban khi suno kalaisan la sa sim ke la kasim ha ke perkhat ma phi wat ka kali ru ngi ha ban pelat mangi kiseno kita ki nong mi khmat seno kita ki MLA MDC jongi kija seno kata ka jing kili ngabu yaki sei phija lada pisno kumta te kaliang no katu ka syuki jong phi her no lada phimla bani sakri sisa yu pajba her no kidang don sikri ki weiru ki bakwa sisa ban sakri yu pajba her no phimdei ra ban chu ya bit tang ka pisa ba ngang ba dajam gini psiu khen me tang ka pisa psiu pe be tang ka pisa psiu pe be tang ka plating ka jong phi pet lang yu pajba katno ka jing e lada ngi ngimwan hang ni kum ka sunjuk te perkhat uni u para jongi katno ski su undang hapsa sini katno miet su undang hapsa sini le si yo poi diki bana diki sinam ru umyo ban ki mono ban ba khle yu pet ma naka liang jongi te ginong mi khmat borok khat ngi kwa ikata ka support niki ka support naka liang jongki ba pet ngi don rengkat bat phi kamdei ka kam surok le ka jing accident le ka don bait lada dei kali bahe ne kali barit ne kanu ru ka don bait kata ka jing ya tungku kali ne ka jing ye andrai pat kum menta kini kinong mi khmat jingi suja al kaja khamtam kum khani ka por le basem jing e para jingi ha basem jing e ki ja lada phun ru ki ong hana bun kam bat utu ba boong bun kam ru da kemau ba nang ni khmat ngi ru in sakamaw kata ka jingbun kam jong phi yangi por bangi don kam mangi phi ong bun kam te mangi ru la sha phin la awan hadwar yeng jingi ru ngin ong bet ngi dang bun kam subha ya lek no Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya